kubor nakaslem jong unongsan Hima. Nagadau jong kijing pakhang Lynti jong ki pajba hakasnong Mynsang ban ya ki kali jong ki officer ban lek penlong ya ka public hearing hakasnong siang khnai ka public hearing kala pulom no nakaliang unong san Hima layo ban ya keren bat kinong ilam snong ki bayalum hakajaka ban penlong ya ka public hearing kila penpau ya kijing sngo diau namar ba kim sumlayo ya kalat ban penpau ya kijing sngo jongki haka public hearing lakadei bagian persya yak Umngot Projek ni ban Kyrshan. Kirang ba snong kiba ai jingkren kilapan pau kajing bom yahap ya kajing le kipat ba kiba Khang yak surok Mynsang ban yat kibriu kiba dei banwan sya kasnong siang khnai nadu ki officer kiba dei ban penyat ya ka public hearing. Kirang ba snong kiba keren ki kendhup na kasnong noron sentung siang khnai nong hulau mau jata nong leer hakaba kila penrem ya kejing Khang Lynti Mynsang bat ongru ba kadai ke kam Riewkhlaw namar ba labu khnang ya ke public hearing hasiang khnai kum karansan banwan pen paulang ya kejing persya ni Kyrshan ya ke Projek. Dengan kata-kata kena kapor ke sejarah kat kabagin poy jumun iwan mendengar tiada senang iwan dari jingkumen iwan dari jingkut samkhen nanti nak minta banyak hendak ia kata ka meeting kata ke public hearing kita lawan itu kata senam ajar kat bakla kalau poy kat wes senam senam minta namun nak kata kapor ni kan Jepang ka sorbe nama kat kum bakalong nak kata kapor la yai ia kata ka sorbe kat kum ka hukum ka balami nak sentar ka balman menwat ia jaga hang nonton kata jaga banden mentolong menpenmi ia kita ke elektrik nama kata hak kapor nak kerman meminta ada kat wes nentam Makarman magana ka public benta nginyo penyakren seni ya kana ka projek nyo ka report kala biang ne am pentre kamno ya kana ka projek hakini kisnem kiban sawan tenama kata ngimut kunta mali family kremro nadu menam steng le pelong meeting yang teh snong la dalam do fraud tung bangi le rai de ka jimon yawan public hearing ne gira bu i kamat jindawa banyo kan pensio kana ka public hearing henrei kendit kensan haji tem nanti lawan ke jing perta balawan lu kata ko kubor oh menta cetel sabat gibriu jong kau pin nanti lagi dia lendang gibriu cetel ko thurong kan bayu isu ben bayu itu gibriu hale kata dit set tang ilis faiden no bangli so thai no hang te harit hang te cetel nanti bat kumta ngong kumno song kumno jajai pun salah kalau bang nyelek no ada kamrong no nyelek senang no nama kata gede pun be puang oh menta de ralong bang nyelek no kum tangan dia pe hir sini balo po hang ne hang te po hang ajan sakna rong publik humlong pe terima taong berawan lepak khai ke kabam sini te oh le ke MSL sini khai ke kabam ya le jaban ka sak apun le tor ka nyelek be sini terima taong iwan be terima po hang ne ro ngi bang ngai na ma bagini ke besar sini kali ya nang siram nama osal kalau kumno ina ke beting kalau ima yo kubor sini kan salah di sira kita ke rumah nanti hendai ngi sama to kene jar onga kali ite hiwa ong em minta kini sakut sedai oh kata kam ngi public hearing itu nong pe terima tahu masno bagade public hearing ban yo ia kata kaji keren kabasai hak kata survei lepas pentranya projek kasakun minta kumbakalong nama minta desa kumdum ngi belai kata projek simbawan ka projek kadal kadunong kayonong kecutang ka kubor hatrin kan binyakannya kata ke matpa tu kata ka projek kadunong kayonong impat poi saya kata Lynti Lynti minta kasih kan kanman durno kenang maya je ini projek banyak ini report ke biang jadi tinggi kai lain dengan office ini kan seni bah kan kasi minta di bintang kerja pemban dokumen terima kasih pau kerja skripsi ke Riewkhlaw nama kerja manjung pai ba sini kalau kerja donong ke Riewkhlaw sibune ke surat kerja ke sarkar banyak lain mono ibadat kam ya kerja kam hano ru dan kini begini challenge man hang surat pagi 4 ba wah kini ke bebek nastan ne benda ya kini kamu ta dek beri bisa meeting ni nang kai apa ka meeting darbarai pati bahaya kita apa kan nyalam jong kini ke balik minta kalau saya meeting ya rai minta penyawan cik public hearing sang kenai la kalau kau jimtum siapa kata projek kan saya kirim ha minta kalau ngau bacai
hangano kadur hindi kali bat kali ko Kyrshan kali soy ben belong ko pikir yang le balai kita rendang mentah tanah makan ka kam mentah ngali ton pok kendian nama batang men persiau je kali ke bentah haman nak ni kesdal sedang kali poi mentah kumbastan safan teli sedang kali pa ya kami merendam kali pa ya kami merendam siakan ni kafit bakafit ban yo ban perkat kafit kayo ban sani kane ngakremen be kali ka kam to boleh try kanat ungker khu ya kane ka ji blok no jong kane ka ski thang pa je ka we kalat bagin yo pat ka bu ka biang bagi yo pendat je kane ka ji angnut ka blang not ki phau sem ki ba men chwa ya kata ke jing loi bat ya kata ke jing be jengi ki badai ki trai than sedi kalau long ke jing ngosi na ka batai jengi kalau long ke jing du nong na ka batai jengi ki babon toy ha ke jing sisha ngitip ba gano ka ba ki kenja projek ki bawan gadan be ke jing du nong gandan ke jing du nong ni kmi lenti lembaga jing wan je ko projek kin ba khambon ki ne gi jing yo nong Tengi kami lenti lembaga jingwan jo kene ke projek kan wanra ru ye ke jing syai ye kene ke than jongi ke badang sa dia kan long ke jing kerku hagilian ke benta baro rengi ngosi lembaga jingwan jo ki bri ke bandabar ki ba pentame ki ba yalam bakla bangi imru hagane ke juk jongi ke bamenta ki ba bon ki bri wach ki nong kendong ki than jongi ki beladang yo nanang lastat ki bala pule putih bat ni im hagane ke juk ki bamenta ke jing kerdu kam lembaga jing dan jong ke projek kan wanra ke jing kerku ni babun ki kun samla ken long galat yo kam yo jam nai ko bas ngosi bagi ki beriu ki banabar ki wan ban you right no ye ka hok ke jongi tengi ban pau ye ke jing ngosi te ha ke jing shisha ye ke jing tu nong ye ke jing yo nong dei mangi ki trai om dei mano ban penyalam bakla ye ni tengi kuat bat kum ga khubor ka bangi keren baki we kim smutu bat kitu ki bale ye kan kim smutu dei kim nam dei ban pen bi ye ni ki badei ki trai jeka ki badei ki beri bedang bi indang im hagarep karyang kim dei ban sim ka bu kim dei ban kini no ye ka hok ka jongi ka long breu ka man mandri nengi penrem ye kini ki jingle ki bakum kali te haga jing sisa tu ngadei bat pen pau ki ba ya dei bat kani ka singi ka banta kani namar ka jia kumbi te ngi su pen pau tang ka jing susi halor jung ta banta nganga di saudara sinong mante po ka sinong noron kateng jama ngadei ba koswar nong rum ka jing don jungi kani ka jaka da ka mensim ka jing sukhya kat kum ka jing tip ka ba nilayo bagin ya don lang bagin ya poi nakamanta kene ka public hearing haga jing debat kene ka propose projek Umngot te daga mensim ke jing siokya la kam slem na du meneng la don kene ka jaka niyo ya ka jing tip bagadon kata ka jing blok ya ka sorok nakamanta ki officer nagi department ki bere ban pendep ya kene ka hearing kene ka singi bat kene ka jaka ka balabu kila sya blok Lynti no hari te ki jaka ki badan station neng tekene ka lege ka ba kum ki pararang ba sinong ki badan sikene ka thang nidap daga jing sukhya ka ba khrau haba daga jing sukhya ngi kwa ban yadon ha ka jaka ka bala penbait ban pelong ya kene ka public hearing bangin pen sngo ya ka jing sngo ko bangi don ya kita ki jing ki bangin ya kendo ha ka jing de ba ka jing pen ya kene ka projek Umngot bat bangi ong ka public hearing ni de bandan kata kajing so lai lui ban pen snow ya kono jing snow ka bangi dan kam syamut ba kani ka public hearing ka pembej kani ka jaka ban sya blok no ya ka surok ka ba kibriu ki bede bandan ngi nagi department bagin poy kani jaka balabu ban Khang Lynti no yaki nagaling jonga na condemn ban ka penrem je kani ka jingle jong kita kibriu ki bedan menta hak ban blok yang nusrok hooi ngamdang kuno kadaw ban kanto yaki namar ba ngamtip ya kata kading so ko jong ki hakano korpang ka ba kimla ban yadan kani ka jaka kamde ka jaka hak ka jaka bala blok yo surok ban penbej ya public hearing ka jaka ka bala penbej ban pelong ya kani public hearing ka dei be hangane hapo ka sidong siang khnai te kandang jingmut ayu ban lek blok ya kata ka surok ladang idan kuno ka jing so ladang idan kata ka jing so persya
Hoy gidon ni kata hok ka ba hila ban persngau hagan ni jaka ka bala penbikir pang nagaliang ka department. Te gini gede ka ba ngam kwa bakan jia tenrei kawan jia. Te ngi ki badan sigini jaka. Baro hoy om tang manga. Kini ki ba pi yo i nagaliang ki media. Kila ya sakilang hagan ni kasni ka ba mata ni angnor ba hagan ni kasni ni ya pendeplut ya kita ki jing snow ka ba ngidon karpang ka ji dei bat kene ka projek te ban sule kumni kene kene tang kata ka kai ka ba ta ngala ban ong ka jing snow ka jonga bakan jia kum gini ki jing jia ka ba ngamla ban pediang lanu nama kalong persya ya ka jing tip lem kalong persya ya kata ka ban brilong breu baling ini blok ya kata ka surok lada kidon kata ka jing snow kum bakan nyai ban sesien kalong ba wan hang ni kidon kata ka mon lut om don ba khang ka sinong sang khnai ki para nang ba sinong kimdan ki ba khang ya kita ki sinong ki ber station nang nakabanta bakinwan nang ni ka sinong sang khnai na du mena step yang i bela po hini kala pliang snow ha bang ap khmil ti ngong ba nagaliang jongi ba nagaliang barok ki beron kata ka jing snow kila ban express mo ya kano ka point ka bagidon lain ya kano ka jing snow ka bagidon khamtam da ka burong ya kitrai jaka kiban syakta ha kajing jadi bat kene ke projek ha kajing sisangi khmil Lynti nagaliang jonga khmil Lynti ba lengba kajing wan jong ke projek ba ngi khmil Lynti kumba ka mei sarkar ngala banong kam jukwa ban beng ya kinong song sinong ya kipai nong song sinong jong gono ka sinong jong gono ka thai ha ba wan gono ka projek le ka development kidon sibun ba ki ban salong ki jing kerku hoi serbang kan dia habangi tray habangi le ya gono benta kindon be ar benta kandon be ke jing dunong kandon be ke jing yonong tenre ka long ba Shwa bangin iya kata kata ide ban syai ide ban sotu ide ban tip nrei ong ban blok ya ka surok tena kali jonga ngamda dan sibun kantil merken ai namar baga hearing kam yai kum baga de ban long bangin persngulut ya kita ki benta ki bangi de ban ya kren ka deka jaka kum balapan baik ka bangajian ka deka por ka mesim jing sokya ka long ba ban pen rembe ya ka deka jing blok jong kita ki briu ki blok ya ka deka surok ngamdon dau ban ong yeki ngamdan jing tho ban kan tho persya eki nrei ba ka ne jing le ke jongki kalong Riewkhlaw ka pen i bangi dang yai sa di nrei ke ka juk jongi menta nyum de shu ban long kum ni bangin blok yang surok bangin penthut ya ka yang jong ni lo namar yang surok la sna knang ban yak ban dien ban kit ban ba le ban long ki balai lo ya ka ko por berangkam te ke jing blok yang surok ka de tang kam Riewkhlaw ban ke jing sya pan thame le ke jing sya pan yalam bakra ngala banong kajing pen sotu bakla jongno ngasosun ya ki prathai ngasosun ya ki nong senong ki pli ki bombat ki poison osino ki bakut be na yen haklaw naklaw hayin ki la susya penyalam bakla no hangno te namtip na egi yo kumane ke jingmut te nagalian jonga ubadon sigane ka thanjene ngate nga peranjur ya kane ke jingle tang bagi don station nang badai tim ailat jingi ki don sene ka bangin persno lai lo jaga kamon ka bangidon ngimong bagi Khang ngimong bagi sa tenrei ka benda ka kongsan kolomba ngidei ban pensngau ya kata ka jingmut ka bangidon nang ba ka sarkar kan yo ban le ya ka badon kam te kene ka jingplok kolong nagmanta jongi la dei kum ka kam le don bor na marba ngim yo shu kan ni ngila pelut ya kene ka por ka bakodor kan ni ngi ya don kalakta sikade la dangin king ka bai nong spi lai spa away kan ngut ka jinglut kam dei shu ka bakai te kene ke ka ba pensuk hian na lian jonga te tangi ni kindian na lian jonga tin ko ka ba nga susi ka long ba nagaliang jong ikum ki sordar baro jong gani ka than ka ba hap ki khat thra ti ki sinong ba ka ba hap habo ka ni ka right ka bangi ong ka right sing la ni ka we pat ka right te ni pun pau ka jing susi ka ba kraw ka bangi nagaliang ka sinong ni nagaliang ki jaka la ni ka than ka jong ni da kwa ban ni da angnut ba ngin yo ban penso ya kata ka ba ki ong ka public hearing ki ni penrem ru ya ka jingle ka ba kumbala lam da ka da i sordar noron ka jingle ka long ka jingle Riewkhlaw na ka benta ba ngin blok no ya ni ka ba ki ong ka public hearing ki ni nimdon kantin sibun hindre ka ba ngi susi ka long na ka dem ka jong ngila pengkha ya ka ba ngin pensu pat ba la ni bangin pensu ya ka no ka jing dawa
lani kimat jing dawa na kadiang jongka jongi kum kasnong lani jongka than hi barok kowe hindre ka basusi nim yo ya gani ka benta namar ba ki sha blok pentino na kadiang ki officer nadu EADC badai ben shim ya gani ka benta kum i magistrate lani ben shim ya ka ne ka meeting ka bangin pinyat ya gani ka por ila sha khang pentino ti ngamdon sibun banong kawai ka bang asusi ka long hagajing sisa barok na pedang dengi ngidon ka benta bangin yawan hangi hagani ka darala ni ka pental ka bangin penso ba ya ka e ka jingso ka jongi langi dei ben persya lane la dengi dei ben sya igani ka project ngim khang lane ngim dawa yano ben penso ndrengi play laidot kalat ka play na ka benta ka jongi bangin penso ya ka e ka bangi don ha ka mensim lane ngikwa ya ka ben penso ya ka jingso ka jongi ladang iso dei ben khang lane ladang iso dei ben dawa ladang iso dei ben sya ka syong hakarai bat kamon ka jongi kum ki ba hnrai ke ga basusi ka long menta nimyo ya ka da ka ding penso te hagajing sisa nim dei ben blok ya ka ni galanti namar ka ni galanti la sna khnang na ka benta ba ninjat ninien kham tam na ka benta ba ka jingdon kam ka jongi ya ka no ka jingdawa ha ka jing dei bat ka imlang ka salang ti ka basusi menta pat ka long hadu menta nimyo ban penyat ya kini ke hering ya ka bangin pensu ya ke ke jingdawa na ka diam ka jongi dengan kerpat na ka diam jong kitu ngam somla kan thok le ben na ka benta ka jongki hingga nge kerpat ba kan ni kanon de shu kan jia kum ni kum ba ka jia menta namar kan wanra ya sibun ke jing lane kan wanra ru ya ka jingdu jing menta ya ka jing yedei bat ka imlang ka salang ha ka jing yedei ru bat ka sinong ka thau bat ka hima ka rai hi bro ko wei je nangis kemba kani nangis sakmat kanom jia shu kum kani ke jingjia ngakramen ba nangis sakmat kini kiba khang le ni kiba blok ye kani kalanti bangin punso ye kani hering kinnom le shu kum ni banlong kum kata ka jing khang lenti le ni ka jinglong Riewkhlaw ban shu khang lane ban shu dawa na sate shaka bangim la ban yosno habang ni ne kani kipat ba nilakwa ya ka bangin yo punso ya ka e ka ba ni dawa hagajing yedei bat ka ni kapor ti hagajing perkhat ka jonga na galiam ka jongi kum ka snong suntung ade na snong suntung ngade usor dar jong ka snong suntung ni perkhat la da ka jingwan jong ni ka project ni yo esibun ki jing mentoy hagajing yedei bat ka snong ka thau bat ka hima bat ka raj bat ka snat kumjuru bat ka blok mo ko rohi baro ko wei kalong ka jingkermen lari ka jingker khu na ka benta ka jongi langba ka jingwan ka jong ka ni ka project namar kin shna ye sibun kilat kilanti namla ban kdo hamne namta namar ba nimla ikon yo ikani ka public hearing ka bangin sa peni ya kata ka jingkwa lani ka jing dawa ka jong ikum ka snong lani ka jing dawa ka jong ikum kita ki try time lani ki try ka henry na subu ba kani ka benta ka ba niyos no lomba ka ni ka por ka long ka jingker khu na ka benta ka jong ilada ka ni ka project kanwan ha ka jing yedei bat kani bat kani kapor ka pamenta wa ban pen I bala dangi sudai de kajang kajang ikipet ba bangin yo lane ba kani ka project kan wan saka saka kajang I ngasu ong tang ka wei kitin sobha ya rakti ba nin pen I kum kadak kajing pediang na kani ka project lada ka wan hakalenti ka badai bat kalenti jong kajing sisa to kuble sibun Probably unker khu bat ni kermen schem. Tenal yang janga kum sudah senang jang sing knai nga dap dari jeng sukhiya hadu kata namar kalong kai ka ba long thamula bat kai ka ba pensa den jangi sanai sa thain jangi sanai sa ka thain jangi sanai sa war tekanai long pampau kai ka ba ngidang sa den habarok gilang balai hadu kanne ki blok yang sorok kanne ki pampau kolong ba ngidang sadin te nanang janga ngam kwa bagin long kum kine ki jingjia te ngam su tanat ban I kum kine ki ba pensa be ne pensa dum yangi haga wei par banta handrai ngam don ei ban kan tho Andai kalau kai pat ka ba ngis ngeu sa din
hakawe pagbanta namar ngis bon ki banta ka saja nakapor sa kapor kaju si kaju ka banta te nga hawji siya nga sngaw ba ladawan kani ka project kalong kay kajing kerku bat kajing mentoy nam ta jong i kinong sang sinong sene kathan jong i barok kawe te nga tangita kinten ngamla bang keren sibun nengam kuat pun pempau kata nrei kena kigay kabangat rang bangga kuat ba kena projek insya kadai ban orlong namar ngidang sa den habrok geliang lada don ke projek dawan kene projek kolong kigay kejing kerku bat kigay ka ba ai lat mataulat taun ti nam ta jangi kinong sang sinong sene ka than jangi ngadon kejing mut kejing temu nang ta wan hang ni po sinong sang khnai bangin yo ban ya tei ban ya selok ha dei ba kene project ha po muat pen ban kawan no jing khang lat nim yo ban ya tai nim yo ban ya pe nim yo ban ya pen i ya kimat ba dei ban dawa ha ga project te ha bai dei ba ni dan nagalang jong ni kum ka sinong jata nong ni penrem ya gani ka tingle don bor ka jongki ka bangim tip ka jing thmu ba ka jingmut ka jongki ba ki sup ba khang ya ka Lynti ka sangking ya ka ba ka kali ka dei banyak ki la blok la wit no ya ka kamla su ban wan te ni dap la jing susi ka ba khrau namal ba ngem yo ban ya mir jingmut ha ka ne ka rang san ka ba office ka la pun khre department ka la pun khre nak ban ya tei ban ya slok ha bai dei bat ka ne ka project hang ni ha po umngot te nak lang jonga na pun ra mi ka ne ka jing la du ki namal ba kawan da ka Lynti ha ka jing sisa ha swa ban ne ki dei ban kumal ka keren sekhmat dei ban wan ha kami banyak keren banyak tei banyak selok lagalong hagano gano bentaru idai ban yamir jimut hagane gano san penbang kalong khong pong kum ni ka kandong adap de jing longo hoi ngaso ban ong ya baro ki para sadar snong jong ni ka than ba kinlong barbor ki ban ya trailang la hagano gano ka kam la haga jing kemen jing sobha lani la haga jing sosi sodio kham tam haga ba jadi bat ka kam ubon balang hoi ngam nut ban Kynnoh ya kita ke ba Khang Lynti lani ke ba Khang sorok Henry ngasu khot suwer ya baro ke para saudara senong ba haswa ba kele ya kano ka kam kila dei bandan ke jing trelang kila dei ban ya pentip lang yang ke para than ke para dong namar laga ka yai jia yai long ha kane ka rukom kandon ke jing so thu bakla lani kandon ke jing pher jimut i wei halor wei kham tam yang ke para than war sa kane ka than te tang ini higi kentin nagaliang jengaro ngampun kentin Ngimtip kay gadaw kaba umla bandon kat ba gada de jiyakut lang haga nriu tarik kandon ke jiyalang kabadon murom lada kadai yangi bangin persya ya kata ka project ngin persya hangne lada ka sarkar kamla balle ye ki cingdawa ki jongi hanwe lada kadai yangi ban pediang lada kata ka sarkar ka menjur ka le ye kata ka cingdawa ka jongi ngin pediang namar ni sautho kumbalai khan shakmat balada ka ni ka project kanwan kanlong ka jingkar kho ya ka ri ya ka chai ben riu bad ya ka wei jong ki khon ki ki jongi nga pan rem jur ya ki jingong ki ba ka ni ka project kanwan kanlong ka jingtim kata kamla banlong
ngim ma ke jing kala jong kapor ka bangin sa haju tengi perem jur kham tame nama ngim ma ka ya jong ka jing pan thame ka ba kum ki brew mi don ka ya jong ka jing pan thame ka ba mi ka ba kimi na ka no ka jaka banai ka jing pan sa thu bakla hapdeng jong ni ki ba don ya ka jing dei bat ka ni ka project ni perem jur ya kita di badon nabar ki bomle ki try jaka ki bawan ban thmo ban pen mi ya ka ka jing pan sa thu bakla ha ka jing dei ka jongi ngin dei ban sha ya kom kita kan don kano rim ka baki dei ban ya don mata ha ka jing dei ka jongi kimla ban long ti try henry ni pelanjur lada ki don ha ka dei ka jing pen thot ya ka dei ka jing long be long renti ka dei ka jing yalang lamar kata ngin shem ya ka kom ka dei ka jing pha ya u kerwa jong ka jing ngalam sha kito kibalale ban peluit ya ka jing wan jong ki briu ban pensai ya ka jing long paka jong ka dei ka sni ka ba menta te ningai ba ka dei ka jing yalang ka jongi ha ka dei ka por ka jing thmo bat jong ka kalong bangin yo ya ka jing pensai ka ba paka ka ba omdan la kung wei pat ka bangin don ya ka dei ka jing skothu ka ban pen bakala ngangai namar kata babaro ngin menjur lada don kita ni breu ki banabar ki banwan pen bakala ngi khang persya ban kam don kata kan urim ka ba kindon kata ka ba kinya don menta ban ngi ke kom kada ka jing sngau persya ya kita lada ki don ngin sngau bha ban perta ba ngin kwa ba kindon menta haga jing dei ka jongi haga ne ka project jong ka jing pentrai ya ka umngot ka bangi kwa menta kalong balada ka sudar balada ka sarkar ka pediang ni kwa bandon no ya kata ka agreement jong ka jing ya te soskula ka ba ka ne ka project kan ya no ka ne ka jing pentut kan sulong tang kata ka bangin sgau thu sai ya kata ka nongrim ka ba hano nin yeng te kum ta nga penkut nga khot nga wer ya baro ki ba ya don mentang ne ba rakti la ngi pediang ya ka ne ka project